Ko Kpa jong nga uba ha bneng, nga wan ban pyndem ban pynrit ïalade ha khmat ka jong me. Me tip ïa ka dohnud jong nga, A Blei. Me tip ïa ka mynsiem jong nga, Trai. Me tip ïa ka jingim ka jong nga, A Blei. Nga khmih lynti bad nga ïai ap ka jingïarap, ka jingkyrshan, ka jingpynshait bor na me ha kane ka por kaba kynta. Ïarap ïa nga, A Blei. Ïarap ïa u paidlang jong me. Ïarap ïa ki khun kiba siewspah ki jong me, kiban shahshkor, kiban ïohsngew ïa ka khubor ka jong me. Rah ïa ngi, A Blei, ha ka jingïalam ka jong me. Mynsiem Bakhuid, ïalam ma me ka jingim ka jong nga. Ïalam ma me ka jingim ka jong ngi uwei pa uwei jong kane ka por kaba kynta. Ka jingshaniah ka jong nga ka long ha me, A Trai, bad nga da aiti ha me. Na me, A Blei, nga pan ïa kine baroh ha ka kyrteng kaba im, kaba don ka bor, U Trai uba U Blei jong nga, U Jisu uba na Nasaret. Ha la karta. Haleluia. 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 Ïaroh ïa U Trai. Ki hynmen kiba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ki para bangeit ba ïeit, ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, ko ki longkpa, ki longkmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang. Kane ka por kaba kynta, kaba nyngkong eh, nga da pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad nga ainguh ïa U Trai. Namar u ai kane ka kabu, ai kane ka lad ïa nga ïa phi, kaba ngan ïoh ban sam ïa ka khubor ka jong U Trai hapdeng jong phi. Phi ruh phi ïoh kane ka kabu, phi ïoh kane ka lad ban shahshkor, ban sngap ïa ka khubor ka jong U Trai. Kane ka dei ka jingïeit ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingbha ka jong U Trai. Kane ka dei ka jingisynei ka jong U Blei. Kane ka dei ka jingai ka jong U Trai. Ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei. Ngi dei ban ainguh ïa U Trai. Ngin ai sha U Blei ka burom, ka jingnguh baroh ngin da ai lut sha U Blei. Ka khubor ba U Mynsiem Bakhuid U Blei u buh ha ka dohnud jong nga, u pynshet ha ka dohnud jong nga, u pasiaw hapoh jong nga, kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta. Kata ka dei ka long shaphang une U Blei uba nga shakri, une U Blei ba phi shakri, une U Blei jong nga jong phi, u dei U Jisu Khrist. U Blei u long ka jingpynim jong nga. U Blei u long ka jingpynim jong phi. Ki hynmen ki para kiba ïeit jong nga ha U Trai Jisu Khrist, peit kane ka jingim kaba ngi im ha kane ka doh, kaba nga kren kumne, kaba nga ïeng kumne, kaba ngi ïaid, kaba ngi long kumne, kaba ngi long ha kane ka sla khyndew pyrthei. Kane ka jingim kaba ngi im ha kane ka doh, kane ka jingim kaba ngi im ha kane ka sla khyndew pyrthei, dei U Blei keiñ ba pynlong. Dei U Blei keiñ ba pynmon. Dei U Blei keiñ ba pyrsad mynsiem ïa nga ïa phi, kaba nga im mynta kumne, kaba nga long hapdeng jong phi. U Blei keiñ uba pynim. Naba nga tip, naba phi tip, naba nga sngewthuh, naba phi sngewthuh, U Blei u long ka jingpynim. Uba pynim ïa nga, uba pynim ïa phi. Kane ka jingim kaba ngi im ha kane ka sla khyndew pyrthei, U Blei u buh ïa ngi shibit bor. Kane ka pyrthei kaba ngi ring lyer, kane ka pyrthei kaba ngi tan lyer, kane ka pyrthei kaba ngi ring mynsiem, kane ka pyrthei kaba ngi tan mynsiem, ka long ïa nga ïa phi ka dei kata ka ïing shong basa, ka dei ka jaka shong basa jong ngi. Ngin sa ïeh noh ïa ka. Ngin sa khliap noh ïa ka. Kaba long tang shibit bor U Blei buh ïa ngi. Baroh ngi sngewthuh ïa kata. U briew baroh ngi tip ïa kata. U briew baroh u sngewthuh ïa kata. Ngin ïeh noh ïa kane. Bad phi tip ne em, dang don sa kawei pat, kata ka jingim, ka jingim kaba ar, kaba U Blei un ai, kaba U Blei u ai kat kiba pdiang, kat kiba kloi. Kata ka jingim, ka jingim ka bym tip kot shuh. Ka jingim ba pynim junom la junom. Ha kata ka jingim ka bym tip kot shuh, ha kata ka jingim kaba pynim junom la junom, kata ka jingim ka bym tip kot shuh, ka jingim kaba pynim junom la junom, ka jingim bymjukut. Kata, ha kata ka jingim, phi tip ne em, ba pynim, ym dei shuh pynim da kane ka doh. Kane ka doh kan kylla dewmet. Ha kata ka jingim ka bym tip kot shuh, ha kata ka jingim phin im da ka met bneng. Phin kup da ka met bneng. Phin long da ka met bneng. Bad ha kata ka met bneng phin im da kata ka jingim kaba bym jingkot, ka bym tip kot shuh. Une U Blei uba ngi shakri, une U Blei uba ngi ïeit, une U Blei uba ngi mane, une U Blei uba ngi pdiang, une U Blei uba ngi ïalap ruh. U Jisu, U Trai jong nga jong phi, U Blei u long ka jingpynim ïa nga ba nyngkong, ïa phi baroh lang. Nga ong ïa phi, ka jingïap kaba nyngkong ngin sa ïoh ba ngi mad na kane ka sla khyndew pyrthei, kaba ngin ïeh noh ïa kane ka doh. Ka dewmet kan leit sha ka dewmet. Nang don sa kawei pat ka jingïap. Kata ka dei ka jingïap kaba ar, ka dujok. Ha dujok ka dei ka jingïap kaba ar. Ka ding ka bym ju lip, ka saiñ bym ju ïap. Phi kwah ban lait, phin ym lait. Phi kwah ban im, phin ym im. Nga ong ïa phi, namar ka jingim ka jong nga ka jong phi. Peit, dang don ka jingisynei ka jong U Blei. Dang don ka jingïeit ka jong U Blei. Dang don ka jingaiei ka jong U Trai. U dang plie ka jingkhang. U dang ïai khot. U dang ïai pyrta. U dang ïai pyrta, u dang ïai khot. Jar kat ki bamon. Nga ong ïa phi, lada phi kwah ban lait na ka dujok, na kata ka jingïap kaba ar, U Jisu uba aiei ka jingpynim, U Blei jong ngi, u tyrwa ei ïa baroh. U Jisu u pynbna, u da pyrta, to pdiang, to pdiang, to pdiang, ong U Blei, ïa kata ka jingim kaba bym ju kot. Phin ïoh pdiang kata ka jingim bym ju kot. Phin pdiang kata ka jingim bym ju kot. Phin ïoh pdiang kata ka jingim kaba bym ju kot. Phin shim ïa kata ka jingim kaba bym ju kot. Phin shim ïa kata ka jingim kaba bym ju kot. Ka long ba phin pdiang ïa ka nangne. Nangno pa? Nangne phin ïoh mad ïa kata ka jingim bym ju kot. Nangne phin shim ïa kata ka jingim bym ju kot. Nangne phin shim ïa kata ka jingim bym ju kot. Nangne phin ïoh mad lypa ïa kata ka jingim bym ju kot. U Blei u la wan sha kane ka sla khyndew pyrthei. U wan ban pynim ïa nga u nongpop. U wan ban pynim ïa ki nongpop. U wan ban pynim ïa phi, ïa nga, kiba la ïap. U pynim ïa nga ïa phi. Ha khmih, to khmih, to peit, U Blei u long ka jingpynim ïa nga, ïa phi. Ïa pule lang bad nga ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Isaïah 12 lynnong, ka dkhot kaba 2. Ki kyntien kiba bang, ki kyntien kiba thiang, ki kyntien kiba ai ka jinghun, kaba ai kata ka jingkmen, kaba ai ka jingkyrmen, kaba ai ka jingkyrmen ïa nga nyngkong, kaba ai ka jingkyrmen ïa phi. Kaba ong kumne, sngap. Ha khmih, U Blei u long ka jingpynim jong nga. Ngan shaniah bad ngan ym sheptieng, namar U Trai Jehobah u long ka bor bad ki jingrwai jong nga. Ka la long ruh ka jingpynim jong nga. Ong lang bad nga ban mynjur ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen, Trai. Amen, Trai. Amen, Trai Jisu. Para bangeit ba ïeit, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, uwei pa uwei ba shahshkor, ba ïohsngew, kiba pdiang ha kane ka por kaba kynta. Peit kane ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. To khmih, to peit bha, to ïit bha, to bishar bha, to khmih bha. Kane ka jingim kaba ngi im ha ka doh kan sa kut, kan sa duh. Dang don sa kawei pat kata ka jingim kaba ngin ïoh im, ba phin ïoh im ha kata ka met bneng, ha kata ka jingim ka bym ju kot. Bad kata ka jingim ba phin im ha kata ka jingim bym ju kot, ym don shuh ka jingjynjar, ym don shuh ka jingkhuslai, Ym don shuh ka jingpang ka jingshitom. Ha ka met bneng ym don ka jingpang ka jingshitom. Ha ka met bneng ym don ka jingkhuslai, ym don ka jynjar, ym don ka jingsngewsih. Ha ka met bneng kaba dap beit tang da ka jingkmen, kaba dap beit tang da ka jingsuk, kaba dap beit tang da ka jingkmen bad da ka jingsuk, ba dap beit tang ka jingïaroh ïa U Trai U Blei Jehobah, u jong nga, u jong phi. Kane ka met bneng. Ani. Haleluya. Sngewthiang. Sngewbang. Nga ong ïa phi. Ha khmih. To khmih bha. Ïit bha. Peit bha. Bishar bha. Kylli bha. Kane ka jingim kaba bymjukut. U Blei jong nga jong phi u long ka jingpynim ïa nga. U long ka jingpynim ïa phi. Uba ai ei ïa ka jingpynim. Uba tyrwa ei ïa ka jingpynim. U pynbna jar kat ki bamon. Uno uno bamon. Uno uno ba pdiang. Uno uno ba mon ban pdiang, to pdiang ïa kane ka met bneng. To pdiang ïa kane ka jingim kaba bymjukut, ong U Trai Jisu Khrist. Phi tip, kata ka jingim kaba bymjukut ym dei ka long ynda poi shatei te phin ïa pdiang ïa ka. Phin pdiang lypa ïa ka nangne. Phin shem lypa ïa ka nangne. Phin shim lypa nangne. Phin ïoh mad lypa nangne nangnopa. Namar U Jisu u la wan sha kane ka sla khyndew pyrthei. U aiti lade halor ka diengphna. U map ïa ka jingryngkang, u map ïa ka jingpalat jong nga jong phi, u map ïa ki pop jong nga ka jong phi. U pynim ïa kiba ïap. Ka jingpynim u la wanrah hangne ba ngin pdiang ïa ka jingpynim ka jong u. Ha khmih, U Blei u long ka jingpynim jong nga jong phi. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Nga ong ïa phi, ngi sngewthuh bad ngi tip ruh. Ngi sngewthuh bad ngi tip ruh, U Blei shisha u buh sa kawei kata ka jingim kaba bymjukut, ka bym tip kut shuh ïa kata ka jingim kaba ngin im ha kata ka met bneng. Ha ka met bneng ba dap tang da ka jingsuk, dap tang da ka jingkmen. Ym don jingpang, ym don jingshitom, ym don jingkhuslai, ym don jingeh, ym don jynjar ha ka met bneng. Ha kata ka jingim kaba bymjukut, U Blei uba pynlong, U Blei uba pynman, U Blei uba saiñdur, U Blei uba pynlong ban pynman ïa kata ka jingim kaba bymjukut, kaba ngan im, kaba phin im. Uba pdiang, uba pdiang kin ïoh kin shem. Namar U Blei u ai kyrhai, u ai laitluid. Kat kiba thrang, kat kiba sliang, kat kiba donkam, jar kat ki bamon, ong U Blei. Ha khmih, U Blei long ka jingpynim. La pynim ïa nga, la pynim ïa phi. To ong phi mynta, hangno nga lah ban shaniah? Phin shaniah ha kane ka jingim ba phi im ha ka doh kaba shibit por. Bun ki briew ki wad ïa ka jingsuk ha kane ka sla khyndew pyrthei. Ki trei shitom, ki shah shitom ban wad ïa ka jingsuk ha kane ka sla khyndew pyrthei. Ka paw ba ki shaniah ha kane ka jingim kaba ki im ha kane ka doh. Bun ki briew ki shaniah ha kane ka jingim kaba ki im ha kane ka doh kaba shibit por. Nga ong ïa phi, wat shaniah ha ka doh. Wat shaniah ha ka jingstad jong phi. Wat shaniah ha ka bor jong phi. Wat shaniah ha ka jingshemphang ka jong phi. Ka jingshaniah ka jong nga, ka jingshaniah ka jong phi, ka long ha U Trai. Jan da phin ïoh kata ka jingshaniah ha U Trai, jan da phin ïoh kata ka mynsiem kaba shaniah ha U Trai, jan da ba ka jingmut ka jong phi, ka jingim jong phi phi la shaniah tylli ha U Trai, ka jingsheptieng baroh kan duh noh. Ka jingsheptieng baroh kan duh noh. Phin ym sngew sheptieng shuh. Haba phi shaniah ha uta uba khraw uba don bor, phi shaniah ha uta U Trai jong kane ka jingim ka jong phi, Phi shangeh ha U Blei uba khuid, uba hok, uba janai. Phi shangeh ha uta uba bha. Phi shangeh ha uta uba khraw, uba lah ban leh isnei, uba lah ban ïarap ïa phi. U long uba ïohsngew, uba ïohi lut, uba tip lut ïa phi. Phi shangeh ha uta, ka jingsheptieng ka phet ïap na phi. Kam don jaka shuh ka jingsheptieng. Ngan ym sheptieng. Sngap. Phi tip ne em? U Daniel dei u briew jong U Blei. Uba sheptieng ïa U Blei, uba ïeit ïa U Blei, uba shakri ïa U Blei, uba pynsngewbha ïa U Blei, uba im bad U Blei, uba ïaid bad U Blei. Uba im bad U Blei, uba ïaid bad U Blei. Ka jingshangeh ka jong u ka long ba ym dei ka jingstad ka jong u, ym dei ka bor ka jong u, ym dei ka jinglah ka jong u. Ka jingshangeh ka jong u ka long met bad mynsiem ha ka kti ba don bor ka jong U Trai Jisu Khrist. Pule kata phin lap. Pule lang bad nga ha kane ka por. Kitab Daniel 6 lynnong, ka dkhot kaba 16. U syiem u la hukum. Ki la kem ïa u Daniel bad ki la bret ïa u ha ki krem ki sing. Ha kito ki por ba ki bret ïa u Daniel ha ki krem ki sing, u briew jong U Blei ba dei, ka jingshangeh ka jong u ha kato ka por ym dei shuh ha ka bor ka jong u, ym dei ka jingstad ka jong u, ym dei ka jinglah ka jong u. U la aiti lut met bad mynsiem sha U Blei. U la shangeh lut ha U Blei. U la aiti lut baroh pul sha U Blei. U syiem kine kiwei ki ktien u ong, ai ba une U Blei ba me shakri, une keiñ un pynim ïa me. Ym don kaba ym lah ha U Trai jong ngi. U Blei jong ngi u long ba khraw. U Blei jong ngi u long ba don bor. U Blei jong ngi u long uba lah. Ïaroh ïa U Trai. U Daniel, peit kaei kaba jia ha krem ki sing. U shong syaid. Ki ktien ki sing U Blei la khuh. Haleluya. Ym don mano mano ba lah pynmynsaw ïa u Daniel, briew jong U Blei, uba ïeit ïa U Trai. Phi ïohi ne em? Phi ïohi ne em ka bor ka jong U Blei, ka jingtrei ka jong U Blei, ka jingdon ryngkat ka jong U Blei bad kita kiba shangeh ha u? Ka jingïarap ka jong U Blei ïa kita kiba shangeh ha u. Ka jingkyrshan ka jong U Blei ïa kita kiba shangeh ha u. U Blei u trei ki kambah ka jong u ha kita kiba shangeh ha u. U Blei u trei ryngkat bad kita kiba shangeh ha u. Haba ki shangeh ha U Blei, U Blei ruh u shangeh ha ki. Bad ki kambah jong U Blei ki jia. Haba U Blei u ïohi ba ki aiti lut met bad mynsiem, ki kheiñ duh. Lada ki ïap ruh ki kheiñ duh. U Blei ruh u trei lem bad ki. U ïaid ryngkat bad ki. Ka bor ka jong U Blei ruh ka tuid ïa ka jingim ka jong ki. Ki kambah jong U Blei, ki kam phylla jong U Blei kin jia ha kita kiba aiti lut, ha kita kiba shangeh lut, ha kita kiba bret lut ha U Blei. Kaei ba jia ïa u Daniel? Phi ïohi ne em? U syiem u ïohi ka bor ba phylla jong U Blei. Haleluya. Ai ba une U Blei ba me shakri khlem da put, un da pynim ïa me. Ki nongshun jong u Daniel ka ap ïa ki ka jingpynjot. Kiba isih ïa ki briew ki jong U Blei, kiba kren beiñ ïa ki briew ki jong U Blei, kiba isih ïa ki briew jong U Blei, kiba kren beiñ ïa ki briew jong U Blei, ka ap ïa ki ka dei ka jingpynjot. Ka ap ïa ki ka dei ka jingjynjar. Ka ap ïa ki ka dei kata ka jingjynjar, kaba ap ïa ki ka dei ka jingkordit. Kiba isih ïa ki briew ki jong U Blei, kiba kren beiñ ïa ki briew jong U Blei, ka ap ïa ki ka dei ka jingpynjot. Ka ap ïa ki ka dei ka jingjynjar, ka ap ïa ki ka dei ka jingkordit. Pule kata phin lap. Philippi 1 lynnong, dkhot kaba 28. Bad khlem da pynsheptieng ïa phi na kita ki nongshun, namar ha ki ka dei ka dak shynna ka jingpynjot, hynrei ha phi ka dei ka jingpynim. Kata ruh ym dei na phi, na U Blei keiñ. U Blei keiñ. U Blei u long ka jingpynim ïa phi, ïa ngi, ki khun kiba ïeit kiba siewspah ki jong u. Ki nongshun kiba shun ïa ki briew jong U Blei. Ka ap ïa ki ka dei ka jingpynjot, ki jynjar, ka jingkordit ka ap ïa ki. Kaei kaba jia ïa ki nongshun jong u Daniel? Ki mut ba u Daniel un ïap ha krem ki sing, un ïap ha ki sing. Pynban kane ka jingmut jong ki ka wan phai biang, ka trei biang ha ki. Ki shah ngat pynban ma ki, ki mut ban riam ïa u briew jong U Blei. Ka jingriam jong ki ka long ki ngat pynban ïa lade. Ki ïap ha krem ki sing ma ki. Ka Baibl ka kren, ka ïathuh. Lada phi isih ïa ki briew jong U Blei, phi kren beiñ ïa ki briew jong U Blei, ap jingma ka jingim ka jong phi. Wat isih ïa ki briew jong U Blei. Wat kren beiñ ïa ki briew jong U Blei. Namar ap jingma ïa ka jingim ka jong phi. U Soitan, phi tip ne em, u pynshoi ïa phi ban isih ïa ki briew jong U Blei, ban kren beiñ ïa ki briew jong U Blei. Ym dei tang kaba un pynshoi ïa phi ban kren beiñ ïa ki briew jong U Blei, ban isih ïa ki briew jong U Blei. U pynjot ïa phi, ym dei tang pynjot ïa phi, u pynïap ïa phi. U pynïap ïa phi, u pynjynjar, u pynkordit ïa phi. U Soitan dei nongshukor ïa ka jingim ka jong phi. U Soitan dei nongshukor ïa ka jingim ka jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Phi tip, U Blei u long ka jingpynim ïa nga, ïa phi. Ha u ngi shangeh, ha u ngi aiti, met la bad mynsiem. Ngan ym sheptieng. Wat sheptieng. Wat sngew sheptieng. Ngi don U Blei. Ngi don U Jisu. Ngi don U Trai. Uban ïarap ïa nga. Uban ïarap ïa phi. Uban ïarap ïa nga, uban ïarap ïa phi. Hapdeng ka jingïaleh jong ka jingim ka jong ngi, hapdeng ka eriong, hapdeng ka jingkhih phalok ka duriaw, hapdeng ka jingjylliew jong ka duriaw ruh, kum ki bangeit ki jong U Blei, haba ngi pyrta sha U Trai, A Trai, nga pdiang ïa ka jingïarap na me. Nga pdiang ïa ka jingpynim. Ïarap ïa nga. Ka don ka kti babha ka jong U Blei. Ka kti ba dap da ka jingïeit ka jong U Blei. Ka kti babha sbun ka jong U Blei un kner ïa kita kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u, ïa kita kiba wad ïa ka bor na u, kita kiba pan jingïarap na u, u kner ban ïarap ïa phi, ban ïarap ïa nga, ban ïarap ïa ngi. Pule kata phin lap na ka Gospel jong u Mathaios, 14 ka lynnong, ka dkhot kaba 30. Petros u ïaid halor ka um. U ïaid da ka bor ka jong U Jisu, da ka bor ka jong U Blei, da ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ha khmih ki khmat jong U Blei ki dang tynshaiñ sha u. Ka bor ka jong U Blei ka dang ïai pynsleh ïa u. Ha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ha ka jingpynshait bor ka jong U Blei, ha ka jingkyrshan bor ka jong U Blei, u ïaid halor ka um. Katba u dang ïaid da ka bor ka jong U Blei, katba u dang ïaid da kata ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, katba u dang ïaid da ka jingpynsleh ka jong U Blei, katba u dang ïaid da ka jingpynshait bor, ka jingkyrshan ka jong U Blei halor ka duriaw, u ïohi ba ka eriong ba pynkurmar ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong u. U ïohi ba kata ka duriaw ka wan ban pynkhih phalok ïa ka dohnud ka jong u. U kynmaw ïa kata ka jingjylliew jong ka duriaw, ka long ba kata ka dei ka wanrah ban buh ha ka dohnud jong u kata ka jingartatien bad kata ka jingsngew sheptieng. Haba wan kum kita bdi bad kata ka jingim jong u ka long kumba ka kynriah noh na kata ka jingshangeh ha U Trai. Ka dohnud jong u shi khyllipmat ka kynriah noh na kata ka jingshangeh ha U Trai. Bad la khring noh i sha kata ka jingartatien, sha kata ka jingsheptieng, ka long mut ban ngam noh sha duriaw. Haba u mut ban ngam, ai nguh ïa U Blei, ai nguh ïa U Trai. U Mynsiem Bakhuid u dang pasiaw ïa i. Phi tip ne em? Dang don kata ka bor ka jong U Blei wan ban pynkynmaw ïa i, ban khot ïa U Trai, ban khot ïa U Blei. U ong kumne, ko Trai, ko Jisu, ko Blei jong nga, ko Kynrad jong nga, to pynim ïa nga. Ynda u la khot ïa U Jisu, ynda u la khot ïa U Trai, ynda u la khot ïa U Blei, U Blei ruh u wan ban kner la ka kti, ban ïarap ïa u Petros, ban ïarap ïa u, ban ïarap ïa u, ban pyllait ïa u na ka jingïap, ban pyllait ïa u na kata ka mynsiem kaba artatien, na kata ka mynsiem jong ka jingsheptieng, ban pyllait ïa u na kata ka mut ban ngam sha ka duriaw. U Blei u ïarap ïa u, U Blei u pynim ïa u. Ïaroh ïa U Trai. U Blei u pynim ïa u. U Blei u long ka jingpynim jong nga. U Blei u long ka jingpynim jong phi. U Blei u pynim ïa u Daniel. U Blei u wan ban ïarap ban pynim ïa u Petros. U Blei u wan ban pynim ïa nga. U Blei u wan ban pynim ïa phi. Ka jingim kaba bymjukut U Blei u wanrah ban ai ei, ban tyrwa ei, u pynbna, u ïathuh u ong, jar kat ki bamon. U bamon ban pdiang, to pdiang ïa kane ka jingim kaba bymjukut, ong U Blei. Nangne nangno pat phin pdiang ïa ka. Nangne phin shan ïa ka. Nangne phin ïoh mad ïa ka. Nangne phin ïohi ïa ka. Ka bneng nangne phin mad ïa ka. Ka bneng nangne phin shem ïa ka. Ka hima jong U Blei nangne. Nangno pat phin shem, phin ïohi ïa ka. Lada phi ïohi lade, phi im ha kane ka doh, phi sngewthuh shibit por phi im. Bad ïa kata ka jingim kaba bymjukut pat phim pat sngewthuh. Phim tip. Ki la shu don na pdeng phi, phim pat sngewthuh, phim tip ruh kumno kata ka jingim bymjukut. Kumno ba ngan im ha kata ka jingim bymjukut. Phim pat sngewthuh, phim pat tip. Nga ong ïa phi, ka Baibl ka kren ïa nga, ka Baibl ka kren ïa phi. Paul apostol u hikai ïa nga, u hikai ïa phi. Kaba long, ka long kumne. Ka shithi Paul apostol sha ki nong Rom, 10 lynnong, ka dkhot kaba 13. Namar uno uno baroh uba khot da ka kyrteng U Jisu, uba khot da ka kyrteng U Blei, un shem ïa ka jingpynim. Kane ka por lada phim pat sngewthuh ïa ka jingpynim ka jong U Blei, phim pat sngewthuh ïa kata ka jingim ka bymjukut, phim pat sngewthuh ïa kata ka jingim ka bym tip kut shuh, khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai. Khot kyrpad ïa ka kyrteng U Jisu. Khot kyrpad ïa ka kyrteng U Blei, A Trai. Kumba khot kyrpad u Petros. Kumba lynñiar u Petros. U Petros ha tu ka por da ka dohnud, da ka mynsiem baroh, u phai sha U Blei, khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, A Trai, to pynim ïa nga. Ha kane ka por na ka pdeng jong phi ruh kumjuh nga ong ïa phi, khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai. Na ka Baibl ka ong ba dei, namar uno uno baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Trai, un shem ïa ka jingpynim, un ïoh mad ïa ka jingpynim, un ïoh pdiang ïa ka jingpynim, naba yn pynim ïa u. Naba yn pynim ïa u. Phi wad ïa U Blei, phi shem ïa U Blei. Phi wad ïa khmat jong U Trai, phin ïoh pdiang ka jingpynim ka jong U Trai. Joel 2 lynnong, dkhot kaba 32. Kan long, kan jia ba uwei pa uwei uba khot ïa ka kyrteng U Trai yn pynim ïa u. Naba ha lum Seion, ha Jerusalem, kin long beit tang kita kiba lait, kiba lait im. Naba ha Jerusalem, ha lum Seion, kin long beit tang kiba lait im. Ka Jerusalem kaba thymmai. Nangne phin ïoh, nangne phin ïohi ïa ka. Nangne phin mad ïa ka. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Blei Jehobah, Blei ba don bor, Blei ba khraw bor. U Blei u long ka jingpynim jong nga. U Blei u long ka jingpynim jong phi. Haleluya. Kane kawei nga don ban ong ïa phi, long kpa ki long kmie. Ka jingim ka jong ngi, peit, ngi im ha ka doh, kane ka jingim kan kut. Bad nang don sa wei pat kata ka jingim kaba bym ju kut. Bad nang don sa kawei kata ka jingïap kaba ar. Kumne nga ong ïa phi, ka jingïap kaba ar ka dei ka dujok. Ding bym ju lip, ksain bym ju ïap. Ban ïoh pdiang ïa kata ka jingim kaba bym ju kut, ban ïoh pdiang ïa kata ka met bneng, ki ban im ha kata ka met bneng, tang kita, tang uta uba ngeit shisha. Tang uta, kita kiba ngeit shisha shisha ïa U Blei. Kiba ngeit da ka dohnud, da ka mynsiem, kiba ngeit katkum ka ktien jong U Blei, kiba ïaid katkum ka ktien jong U Blei, kiba im bad U Blei, kita kin ïoh kup, kin ïoh ïa ka met bneng, kin im ha ka jingim kaba bym ju kut. Mynta phi ong phi ngeit ïa U Blei, phi ngeit tang ka ban long niam, tang ban long ha ka kyrteng. Ki bym ngeit kim don bynta ha ka hima U Blei. Lada phi ngeit tang ha ka niam, phi ngeit tang ha ka kyrteng, kata ka jingngeit jong phi ka ryngkat dor bad ki bym ngeit. Kam don jingmut phi ngeit. Jakob 2:17. Kumta ruh kata ka jingngeit lada kam don ka jingleh ka long kaba ïap. Te kam don jingmut. Bun ki briew ki kren sarong, ngi long Khristan slem, ngi dei long kpa balang, ngi dei nongkitkam balang, ngi kiba leh ïa kiei kiei, kata ka jingkdew ka jong ki. Ka Baibl ka ong ba phi ngeit ha U Blei, lada phim long kiba ngeit kiba shisha katkum ka ktien jong U Blei, kata ka jingngeit jong phi ka ryngkat dor bad ki bym ngeit. Kam don jingmut ei ei ruh em. Lada phi long kiba ngeit tang ha ka niam, tang ha ka nam, tang ha ka kyrteng, ka kam jong phi ka long ba kajuh bad ki bym ngeit, ki jingleh jong phi kajuh bad ki bym ngeit, kaba mut ba phim don bynta ha ka hima U Blei. Phim ïoh mad, phin ym ïoh pdiang, phin ym ïoh poi ha ka jingim bymjukut. Te phi ïohsngew ha kane ka por kaba kynta, dang plie ka lad, dang plie ka lynti, dang don ka jingisynei, dang don ka jingmap ei, dang don ka jingpynim ei ka jong U Blei. Lada phi ïohi lade ka long ba phim pat ïoh mad ïa ka jingpynim kaba bymjukut, phim pat shem ïa kata ka jingim bymjukut, phim pat sngewthuh ïa ka jingim bymjukut, mynta hi nga ong ïa phi, kylla noh shisha shisha kata ka jingkylla bamut kaba shisha. Pdiang ïa U Jisu da kaba shisha, da ka dohnud kaba shisha, da ka mynsiem kaba shisha, da ka jingmut kaba shisha, da kata ka jingim kaba shisha ka jong phi. Phin ïohi ba U Jisu un wan ha dohnud jong phi. Phin ïohi ba U Mynsiem Bakhuid un wan ha ka jingim jong phi. Phin tip shisha ïa kata ka jingim bymjukut. U Blei u long ka jingpynim jong phi. Lada phi long ba la kloi ban long uba shisha, lada phi long ba la kloi ban long uba shisha, U Blei u long ka jingpynim ïa phi, uba pynim ïa phi. Phin shem ïa kata ka jingpynim ka jong u. Phin ïoh mad ïa kata ka jingpynim ka jong u. Dei te kata ha kane ka por nga ong ïa phi, shuwa ba ka jingrong noh ka jong U Blei, shuwa ba ka jingwan ka jong U Trai, shuwa ba ka jingim jong phi kan kut na kane ka sla khyndew pyrthei, to pynim ïa lade. Pynim noh ïa lade. Khnang ba ka jingbabe kan ym lap ïa phi. Khnang ba phin ym babe. Namar ba nangne, lada kut nangne, ym don lad shuh ka jingkylla bamut, ym don jingmap shuh. Pule kata phi tang. Briew jong U Blei, u shakri jong U Trai, ong Ki Kam ki Apostol, to pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew bad kaba kynriang. Pynim ïa la ka jong ka mynsiem. Pynim ïa la ka jong ka jingim. Pyllait ïa lade na ka jingïap kaba ar. Pyllait na kata ka jynjar kaba ar. Pyllait na kata ka jingkordit. Pyllait na kata ka jingkordit, kata ka jynjar, na na kata ka ding bymjulip, na u ksain bymjuyap. Pyllait ïa lade na ka dujok. Pynpoi ïa lade. Da kaba phi pynim ïa lade, pynpoi ïa lade sha kata ka jingim kaba bymjukut. Pdiang, ai jaka. U Blei u long ka jingpynim jong nga jong phi. Ngan shaniah ha u, ngan ym sheptieng. U Trai Jehobah u long ka bor. Ki jingrwai ki jong nga jong phi, ki jingïaroh ki jong nga ka jong phi, ka pynpoi ïa nga, pynpoi ïa phi sha ka jingpynïaid. Kane ka khubor ba U Mynsiem Bakhuid u ai da ka por kaba kynta, kaba nga ïoh ban sam hapdeng jong phi. Pdiang, kan long ka jingkyrkhu ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un long ryngkat ha jaka kaba phi don. Shuwa kaba ngan shong, nga kwah ban duwai na bynta ka jong phi. To ngin duwai. Trai Jisu, kyrkhu ïa u paidlang jong me. Kyrkhu ïa ki khun ba siewspah ki jong me, kiba sngap, kiba shahshkor kane ka por kaba kynta. Kyrkhu ïa ki da kane ka ktien ka jong me. Pyndap ïa ki, A Blei, da ka jingdon ryngkat jong me. Leh isynei sngewsynei ïa ki, ko Trai. Pdiang ka burom nga ai sha me, A Blei. Kyrteng Jisu ngi pan kine baroh. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi.